Te kumban shu pynithuh ïa lade, nga kyrteng u Birbal Basaiawmoit. Te kumba ki ju tip baroh baroh ki shait khot ïa nga hapoh ka channel YouTube, ki shait khot da u Madiang. Hooid, ha kaba sdang bad ha kaba nyngkong eh, nga sdang ba ngan leh ïa kane ka channel YouTube ha u snem 2020. Kata ka dei uta u dei u snem ba nga sdang ba ngan leh ïa ka YouTube channel. Hooid, kane ka dei ka film kaba nyngkong kaba nga ngan shim bynta ha ki film bad nga sngewkmen ruh haduh katta katta ba nga la ïoh ba ngan shim bynta ha ka film. Nyngkong nga long tang kum u YouTuber, te mynta pat ngi la ïoh lad ba ngin pynmih kumne hapoh Bijou Cinema, nga dap ka jingsngewkmen eh haduh katta katta. Ka kyrteng kaei kane ka film? Kane ka film ka kyrteng Ka Juk. Ka Juk, te haduh mynta phi la pyni, phi la sdang haduh mynta phi la pyni ïa kane? Naduh mynnin ka 15 tarik. Haduh katno tarik? Haduh 21 tarik. Te kumno ka jingwan jong ki briew? Hooid, ki nong support ki ai jingkyrshan sha haduh katta katta, ki bun bha kiba wan ban support ha kane ka ar sngi kaba la dep. Te nga ai khublei kyrpang ïa kito kiba la wan ban ai jingkyrshan ïa kane ka film Ka Juk kaba ngi la pyni mynta hangne ha Bijou Cinema. Bad ka jingkhublei kaba kham kyrpang shuh shuh ka long ïa kito ki briew ki bym pat wan ban wan peit ïa kane ka film Ka Juk. Bad nga kyrmen hi ruh ba kin dang ïai wan ha kine ki sngi ki ban sa wan pat. Hooid, ka jingïapher ka don shibun ka jingïapher. Lada ngi leh YouTube, hooid, ngi lah ba ngin long ïa ka body, ngi lah ban move katba mon, bad ngi lah ban kren ruh. Da ngi leh over acting ruh kam lei lei da ngi leh hapoh YouTube. Hynrei ha ka film pat ngi hap leh katkum ka role kein. Ha kane ka film phi act kum uei? Ha kane ka film Ka Juk nga act kum u main actor. Ha kaba phi act ïa kane ka film bad phi act hapoh YouTube, kaei ka jingïapher jong phi? Ka jingïapher hi ka dei kata hi ka jingïapher long ba ha ka YouTube, hooid, ngi kham suk ma ba ngin leh lane ba ngin act, ba ngin acting, ba ngin leh kano kano. Te lada ngi leh pat ha ka film, namar ban shu leh kulmar kumba leh ha YouTube ruh ym long. Te ngi hap leh katkum ka role kein. Phi sngew kumno ba phi ïoh shim bynta ha kane ka film? Nga dap da ka jingsngewkmen eh haduh katta katta, namar kane ka dei ka film bad ka dei ruh ka first time na ka bynta ka jong nga ba ngan ïoh shim bynta ka film. Bad nga kyrmen ruh ba nangne shakhmat ngan dang ïoh lad shuh shuh ba ngan don bynta kiwei kiwei pat ki film. Bad lane lada ngi lah ba ngin pynmih biang sa kawei pat ka film, next nga tharai ngi dang ïai pyrshang hi. Ïa kane ka film mano ba long trai? Ïa kane ka film la long trai da ka Lamjingshai Production. Hooid. Te phi lah ban ïathuh ïa ngi khyndiat la na kaei ka daw phi poi ban ai kyrteng Ka Juk ïa kane ka film? Ngi poi ban ai kyrteng Ka Juk ïa kane ka film hadien ba ngi la dep pyrkhat ba ngi kwah ba ngin pyni kein ïa kata ka nuksa lane ka jingsneng na ka bynta ka lawei ka jong ngi ki paid bad ki nongshong shnong baroh. Namar ba ngi ai ka juk, hooid, ngi tip ba ha ki por ba mynshuwa bad ha kane ka juk jong ngi kaba mynta bad ha ka juk kaba mynshuwa ka don shibun ka jingïapher. Namar ha ka juk kaba mynshuwa ngim pat da long standard lane ngim pat da long shai kita ki, ka jingim ka jong ngi ne ka jinglong jingman jong ki briew. Hynrei ha kane ka juk ba mynta pat ngi i ba ka la shai bad ka la kham long standard ban ïa ka juk kaba mynshuwa. Hapoh jong ka khana jong kane ka film, te ka film hooid ka long comedy, ka dei ka film comedy, hynrei ka don ryngkat ruh bad kata ka moral lane ka jingsneng kaba don hapoh jong kane ka film. Te ka jingsneng kaba don hapoh jong kane ka film te tharai nga shu ong ba lada phi lah wan peit ïa kane ka film nga tharai phin sa ïohi lane phin sa tip ba ha kano ka rukom ka ai jingsneng ïa phi baroh. Ka film kaba don bynta ka, ka jingdon bynta ka jong nga mynta ka dei ha ka film Erang, nga don pat khyndiat, ym da bun re. Nga kum u nongdie dukan. Ka jingpoi ak jong nga ha la ka jong ka channel te kam don kano kano ruh ma. Te dei tang na ka bynta ba nga la hap ban wan pule noh shane sha Shillong. Te dei na kata ka daw ngam da ïoh lad ba ngan leit shnong. Kitu sia baroh ki ïa don beit ha shnong te ïa long tylli kumtu. Te nga pat namar ba nga dang pule nga hap hi ba ngan wad ïa kata ka jingnang jingstad. Lada khlem ka jingnang jingstad ka jinglong heh jinglong haiñ jong ngi kam shong dor haei haei ruh, namar lada ngi long sa kumno kumno ruh, lada ka jingstad ha ngi hi kam don, ka mut ym don kein kiba ñiewkor wat tang khyndiat ruh. Te dei na kata ka daw, ka daw ngam ïoh ba ngan leit shnong, lane ngam ïoh lad shuh ba ngan pynlut por bha ha ki kam act video. Hooid, nga don ka channel YouTube ka jong nga hi, kaba nga ai kyrteng Madiang Entertainment. Te katu ka channel ka shu long time pass kumtu. Lada nga lap por hi nga leh ïa ki video, bad lada ngam sngew ïoh por hi ngam leh. Hooid, nga tharai phi i hi ba nga pynmih kai kumtu iwei ar tylli eh shi bnai. Te dei na ka daw ba ngam da ïoh lad shuh ba ngan pynlut por ha ki video. Te dei na kata ka daw. Te kaei ka khubor jong phi kaba phi don ban ong lyngba phi lah ban kyrpad ne phi lah ban kyrpad artat ki paidbah, phi lah ban ai artat ka khubor na bynta ki paidbah jong ka Ri Khasi bad jong ka Meghalaya. Te ka jingkyrpad ka jong nga, nga kyrpad rit ïa phi baroh ki paidbah nongshong shnong bad jong ka ri bad ka thaiñ ka Ri Khasi ka jong ngi. Te nga kyrpad rit na phi ba, bad nga pan ruh kata ka jingkyrshan na phi kaba pura ba phin ïa wan ban ïa ai jingkyrshan ïa kane ka film Kajuk, katba ngi dang pyni mynta hangne ha Bijou Cinema Hall Shillong. Bad nga kwah ruh ba ngan ong ïa phi kawei ba ha ka jingim briew hi ka jong ngi, lada ngi long uba paw lane ngi long uba khraw nam sa katno katno ruh, haba ngim don kata ka mynsiem sngewrit lane ka mynsiem sngew, don jingsngewlang na ka bynta jong kiwei, kata ka mut kam don jingmut haei haei ruh. Lada ngi long sa kumno kumno ruh, ka jingsngewrit hi ngi dei ban buh ha khmat, khnang ba ka kam ka dang ïalam ïa ngi shakhmat bad kaba kham bha shuh shuh.